Sahisin pat nga I ngu you play, but I could play a pi baro haga kerteng ka batyang tam ka jong try Jesus Christ ublong nong pen im nong sius pa jong jim ka jong i. Tila katu ni por ngim sim layo manya sem lingba ka ni ka YouTube haga pangila ban ai ka kubor si pi. Heregi songu na ka jing pen bet ngilayo ya ka ban teng pat barang ngai skem ba ka nong jing ku ye pi lingba ki kubor na ka tien ka jong play lingba ki sakri ka jong play. Bat kan longru kajing ai musim kajing ai bor kaba markeliang lingba kajing kersan lem kajong pi ha kajing duai nakamta ki sakri kajong play hakani ka sngi ka bomta ka kwa banwa lam ha pi ka khubor jong ka jinkermen kani ka subject leni ka phang pedeng ka banga kwa banwa lam ha pi ka long ka jinkermen ka ba im hapdeng ka jingdu jinkermen ngala simru ya gani na ka waina ki khat bible ka sithi upetras ka baningkong lenong ka baningkong khat balai du wasan nginya puli ka makalong ka jingkir khu yo blay bat ukpa u Jesus Christ bo try jongi ubakat bakum ka jingsen ai ka ba kraw jong u ulapen kha arsin yangi syaga jingkir men ka ba im da ka jingmi pat u Jesus Christ na ki ba yam syaga jing yo kenti ka bam puut bat ka bam betngit bat ka bam sepno ya ka ba ri haki beneng kenang ya pi ya ki bala suma da ka boru blay da ka jinget kenang ya ka jing pen im ya ka bala kre ban pen pau hakaya ka ba khadu kini kilong ki kentien na ka jing tho ba khoi ka ba u apsol Petrus la tho ba ka balong ka ta ka jing kermen na kam ta ki bangen shwa bangen ya cha prang shu ya kini ki man jong ka ji kren tu ngi lek lang shu try ka jing tuai ngai ngo ye me try na mar milong u blay u bom ju eno bat u blay u bodan hakibor baro bara ka jing ja baro atry kan rat isongo ye me play ye gani ka sngi ka bangi yo man wan biang atrai kan ye ka wan shakri ban mani ye me lingbang ni ki kor ki bor atrai kan ka bangi la atrai ban wan lam ki bor jo ka jipen ma atrai shaki bangen pat shaki mensim ki kodor ki jome play pendap tu mensim jome atrai kan bagani ka kubor atrai kanom long tang ka jik pendap play handai kan long ru atrai ka jik mentoy ka jik ku ye ki bapun ki mensim ki kodor ki bab khmil ti ya ke jikermen na me na duai ban ngapan gini baro tu Jesu amen te ngi em ha ki sngi ki ba ki sngi jong ga jingdu jikermen bat ki sngi si sha ki ba la rangi phai ha baro kiliang ka i ya kata ka jingdum bat kata ka jingdu jikermen la kalong ha ki kam ki jam la kalong ha ka yo ka kon la kalong ha ka rep ka riang la kalong ha ka puli puthi la kalong ha ka kot ka khia bat kham tam ka basusi kalong ka i kumba ka do jikermen wat ha ka jik sakri blay ka babun ki briu hagi ni ki sngi ki shu kendit ben riu tang ha ki por jong jing ban duai shu blay bat la ram don kata ka je kendu ka je senglang kumba ka tin jong blay ka kai ngi bagin pen selur cha kata ka jing mani blay ka long shisha ka por ka ba bat apdeng jong ni ki jing du jikermen nga kwa ban walam ha phi ka ni ka khubor jikermen ka ba im how blay gidan ya ta ka jikermen ka ba im how play u Petrus about tho ang ni city ka banikong Petrus kal nong banikong khat ba lai du basan u wanra ya lightly ki benta jong kini ki jikermen tingin ya pet lang ya kini ki lightly ki benta ki ba u Petrus u don hanga ba phi ban ong ka banikong ka dai ka jikermen ka shisha larang i phai na ka khat ka ba lai ka jiker khu yu play ba yu pa u Jesus Christ bo try jong i u ba kat ba kum ka jing isnai ka ba kraw jong u lapan kha asin yangi sya ka jing kermen ka ba im da ka jing mi pat u Jesus Christ na ki ba yam kini ka jing kermen ka ba shisha kanu ka jing kermen ka bam don u Christ kamlang ka ba shisha lesing ila ban ong bang idon ka jing kermen ka spa ka pau ha ka kot ka khia ha ka jing bit jing biang ka jong i hendai la dang im don yu Jesus ha ka jim ka jong i ka ta ka jing kermen ka long ka blen e don lesi ki ban ong pa ong nga ngalong bala kha asin ngalong Kristan bala kha asin nga don ka jikermen hendai ngong walang ila kha asin ru larang im su thui ka jing don ka jong blay ka jim jong i larang Chris don ha ka jim jong i ka ta ka kai baro kalong ka blen e bat ye gijing shisha baro ka tin ka jong blay ka lai thu u jisu hi dala di ulong ngalong kalenti bat ka jing shisha bat ka jing im di om dan bo wan hok pa hendai tang danga
ngi shem ya ka na ka gospel jing anis kala khat sao du khat ban rio bat ngi I ba ya ka jing shisha baro ka shong hau jisu namar dei ma u bala sius pa e ka jim ka jongi dei ma u bat tang ma u balong ka lenti shok pa ki kristan ki bashisha ki don ya ka jikrmen ka ba im namar ki don ya kini ki benta ka bangan pulilang shapi ya ka bangin yo ya ka jingkir khu na ka tin jong play namar ka jingpen im ka sedang na uplay ya kini ki jingpen im la sedang na uplay shuaban pelong ya pertai baro uplay ula bu ya kini ka plan ka ba kraw jong ka jingpen im bat ka ne ka jingpen im ka don ka jingkermen ka bashisha ha kita ki ba nget how play ya ka jingpen im la pen scam na uplay bat ya kini jingpen scam ngi I na ka tin jong play la dang I phai na du ka benta ka sedang jong ka jipit im hi la sedang ho ya ka tasmen barim da kata ka jingknya ban aingu you play da kata ka snam jong ki mrat henrai la pen scam ya ka jing shisha jong ni ka jipit im ha ka snam ka jong Jesus Christ ban ngi I ya ka ne hi ba play open scam ya kini ke jingpen im lani ya kata ke jingkermen ke shisha ha ke snam ke jong Jesus Christ bat chuchu ke jingpen im kalong ke bapura lingba ublay da ka bola ai hangi yung mensim khu jong u ya ka bon shong sa po jong I kini ke jingkermen ke shisha kapag tin jong play langi puli baro ka wahi ka kren ye gini ke jing shisha bat chuchu sa wai pat ka benta ngi I ba ngi don ye ke jingkermen ka shisha namar ka jimi pat ka jong Jesus Christ bat lada kini ki ege baro kim don bat kim ja bat ngi mi ia ka tin jong play lesi kan long hi kum kita ka jingkermen ka perthai ka ai hangi kum ba kan ai ka jingkermen ka shisha hare ga ong he phi ki khon ki jong play ka jingkermen ka shisha ka wan tang ling ba jong play nama de ma u bolong ka jing shisha bat ma u bolong ka plan da was dang jong ka jim ha ka jim ka jong I bat u bla plong ya nga ba je phi ban long kita ki khon ki jong play ngidon yo play u shisha bat ka jingkermen ka shisha ka long tang ha u lada klem u play hi ha ka jim ka jong I nginem don kata ka jingkermen ka shisha ka benta ka ba ala rangi puli na ka khat ka ba sao na ka ni ka ktin ka jong play ka bangila puli mene sithi ka bani kong Petros sha ka jingyo kenti ka bam put bat ka bam bit ngit bat ka bam sepno ya ka bala ri ha ki beneng khnang ye phi kani ka dei ka jingkermen ka ba ngi ong ka jingkermen bam jukun ngidan ya ka jingkermen ka bam jukun ka pertai ka mlaban aya ta ka jingkermen bam jukun ka ai tang ya ka e ka batip menta bat ya ka bala shai ka mla shuban ai kumbalong ha kini ki jingja kini ki sngi ka mamta dan sibun ki jingkular ki ba khamla pan pendap ru namar kata ka jingkular kamdan ya kata ka jingkermen jong ka bam jukun bara bangi phai na ka tin jong bleng hi I kini ki kintin ka bam put bat ka bam bitngit bat ka bam sepno bala ri ha ki peneng kini baro ki kdo bat ki pen I lane ki pen pau ya kata ka bam jukut bat kata ka jingkut kamdan haka bat habangi phai na ka kting ki jong blay ladangi kermen tang ha kani ka perthai ngindu ya kata ka jingkermen ka jongi namar kani ka perthai kan sa jotno kan sa kutno bat ka jingyap ka am bat kata ka long ka jingkermen ka patang sipor henrai habangi don ka jingkermen ka bam jikut ka dai hau trai Jesus Christ ulongan let no ban kre ka jakaya phi ka baha ka bangalong manga phiru phila ban long kata ka kdo ya kata ka jingkermen ka ban sawan ka bam jikut bat ka ban yai peteng bat kata ka jingkermen ka long ka jingkermen jong ka jingim ka jingkermen ka bam jikut yone slide kan riu ka bangi tip ha ya ka ni khot ka ba blay lo ong na ba la it kata kata perthai la itino elo kun bla kamar we ba we ru ba ngai hurum jotchu henry nyo ya ga gm bam jukun ngi shamru ba u yones sa kisti bin kong ga jong u ha kal no masan la dangi puli na du khat ba khat we ha du khat lai ngi I hang tu ya ga jing pla ga jong pa u lo blay wong ya ga gm bam jukun ngala I no how kun uta ubodan yu kun udan ya ga gm bam jukun ngi ni puli khat ga ba khat lai ko ngom ni ya gini ki ek ru ngala tho api kenang ba phin da yo tip ba phidon ga jing im bam jukun happy ken ki ba nget ha ka kerteng u kun u blay ko ki kun ki jong blay nga kentu ye phi hi baro ki bam don yu jisu ga jim ga jong phi ai ba phindon ye ga jingkermen bam jukut da ka ba phi pidyang yu jisu ga jim ga jong phi kani ga jing terwa jong ga jing ai ka ba blay la ai ye la u jong kun u jisu Christ ban long ka ta ga jingkermen jong ga bam jukut nang ta ga jim ga jong i la dang im don yu kun jong blay ga jim ga jong i ong ga kting ga jong blay ka ta ga jing minot ga jong i ka ta ga jing persang ga jong i baro kan long ga blay ne
bat ngi syamru ba ka kting jong play ka kentu na koi ka por skoi pat bangin don yang ni jikrmen bom jikun bat yang ni jikrmen bom jikun hi ngi yo tang ling ba ukun jong play u Jesus Christ bat ngin poi se ka benta ka pukut na ka khat ka ba san na ni ka por kong gum ni ya ki bala sumar ka por u play da ka jinget khnang ya ka jikpen im ya ka bala kre ban ban pau ha ka ya ka ba khat du ka ni ka khat ba san pat ka pen i syapang ka jingkermen ka ba ne ka jingkermen ka ba ne ka jingkermen ka ba ne ka yai beteng ling ba ki por baro jong ka jile ha ka jim ka jongi ngi em ha ki sngi jong ka jile u saitan u pen shoy ngi ka perthai ka ring pa ngi i ya ka jing tenju bat ngi syam bat ngi mat ya ki ta ki jing e ki jing tenju dan ki bala do no ki be ki be thon ki jong ki dan ki bala do no wa ya la ka spa ka pau ka jong ki dan ki bala do no ya ki baro ya ki hok jong jing long try ni ka slan kan do hari kan mau ba kini ki baro jong ka perthai ki long ki bom ne ki balong tang sipor hari ka jingkermen how play kalong ka bane bat kum ki banget ki jong play ngin syania aka bor bat aka jing klan bor ka jong play nama aka jing klan bor ka jong uhi ngin yang scam bat ngin yo ken ya kata ka jingkermen ka bane la sumar ngi ka bor jong play ong ka kting ka jong play bat ngin ya phai ban petru katuk ni ki benta ha ka jim ka jongi ki jing e gin sakut no bat kata ka jing pen im kan yai ne ha ka jim ka jong ki banget ki jong play bat kan sedang ka jingker khu bat on don ka jing pen kre ya kata ka jing ja jong ka jingker khu ki banget ki jong play ki badon ka jingker men ha kata ka bane nang ta ka bor ka jong play ka nang bu bet ki baro bat nginum syania aka bor ka jong hi simetru namar kini ki long ki bamne bat syusuru ngitip ba ya ka jinget ka ba kraw bat ka jing Christian bor ka jong play ka jim ka jongi kanang yai kersoi na ko ka por sa ko pat kata ka kdo syapang ka jingne scam jong ki baro para bangi phai ya ka kting ka jong play hi ngi syam ba ka ka blat ja ha ka ni ka slaj kan do ka ni ka blat tho blat bu ran ti be do play bat kum ki khun bat ki banget ki jong play ngi don ka jingkermen ka ba im how play om kumbangi kermen ha ka ni ka perthai ka ba ai tang kita ki jing du jingkermen bat ka ba yap ka ba sakut no ha ka jingkermen how play ka long ka ba im bat ka ba nyai beteng seduk ki bom jikut bat ka ba ne bat ka bom la ban keni no na kata ka jingkermen ka bangi don how play ka challenge ka ba krawa ka jim ka jongi ko ki khun ka jong play ai bangin phai su play kum ki ni ki por hakum kini ki sngi ki bamat kabangi yo mat ye kini ki jingja ki baharukam ki bangim pat jio mat ko aki sngi ki let no bat ngas ngosen dan ki por ki ba ki perkhat bahkan sawan biang ke jing suk kum bangi yo aki sngi let no ngala ban ong ba kita ki let no aki ta ki sngi baro nga kermen bat nga tip ru ba kinu manshu henda ke jikermen how blehi lingba ujis kresi gidon ya ke jikermen ga shisha bat ke jikermen kaba bom jikut bat ka jingkermen ka mane scam bat kum ki khun ki jong plehi ngiran kam ya kata ka jingkermen ka jong plehi ka jim ka jongi bat ngi phai shu pleh shu ya ka ba un ai bor hapi bat un nang pensat bor pi bola ya ka ban ai ta ka jingkermen hapi bat khnang ba kata ka jing im ka jong pi ka ba pi im pinum dan shu ka jing kuslai bat ka jing ka jing ka jong pi namar ha ba pi dan ka jingkermen ni dan ya kata ka jik sos kem ha ka jim ka jongi ka ba malakas ngi baladang im dan jingkermen ni im kum kita ki bria ki sep tieng no ki ba kuslai no ki bam nang thia nang dem ki ba do no ya kata ka thia ka dem ka jongi para bangi dan ya ka jingkermen ka scam pan ni dan ya kata ka jing suk ha ka jim ka jongi u play jo ka jik suk ona kerkhu no ya pi bo na ai bor ki sgi wan penang yai sha kri u play la ki jongi yeng ki sam ka jong pi ling ba ki ni ki kor ki bor ki bangi yo agni si ka long ka jing kerkhu bangi la ya ka ban teng ya ki shakri ki jing mani play ki jongi ngai scam u play ono mino u play u bla ai ya ki jingkermen ka em ono mino bat un yai don kat aki por baro jongi ji jongi tu play kerkhu amen